Menem stem ni yoman kren halal jongani ka team kawang ka wine ya ka wine tmai la jibo hagalawas ni ka batmai nangai kani ka tin ka jong utwai ka kubor kan long ka jirap yapi ya ka ba pin pen kre naga benta ban pen tmai la ka jong ka jingem hagaba uble unwan ban jingo ika balang ka jongpi baga balang jongpi kan im baga balang jongpi kan yo ika bor umun bakoi ngingin duai bau trying pensyek bor nado kinong yalam irang ba hado kilong kemi bad kam kunjuro yikin khot jong ka balang baro kawai ka kubor ka bangayo kaleng ngalai dalam ki bun ki balang ki ud ba ka balang jongi kalayam hanrei ngangai ka balang ka jongpi kanam yam pinyo priang yiki ki bakinjam mensin hagalawas ni ka batmai ta gani ka por nga don yi ka kubor ye ka bangan kren apre jongpi ngan puli na gani ka ting ka jongplay na ka shiti ka jong abso po seginong episodes nagalunong kaba sound ngan puli ya ga dekot kaba khatniyo terde kakting jomplay ong kumni ya gani namar katang ong ban nga pla how try ba pinom yai kum pinom ya show kum ba yai ki gentle ba daga jing thala ga jing mun jongki ba pin bu no sepang ga daga jinglong jongpi ga ba menchua yau tau beriu batemen kai ubanang nang puut kat bakum ki jing kwa ka jing shiko bat ba on pen thamai ya pi haga mensim ka jing mun jong pi bat pin kup yo beriu batemai ya ubala pelong haga dur ublai haga ho haga jing koi ka jing shisha nga bu kerteng ye gani ko kubor gabangan kren hap deng jongpi kumno ban yo ke jingim ka batmai nga ngai baro ngi kwa ban yo ke jingim ka batmai how grace kumgi kristan bat kumgi bangai ngi sio to lada ngi yo ke jingim ka batmai kalong ke jingur ku ka bakraw ye kalong ying long sen jongi kalong ga jingur ku ya ga jim ga jong himet kalong ga jingur ku ga bakraw ya ga balang hi baro kowe la dang yo ka jim ga batmai kat kum na ga jing hisha ka kdin ka jong ublay kalong ying long sem kalong ga basum kalong ying long sem kalong ga bagmen ka badon ga jing e ka jing ya sion tro jingmut la dang yo ka jim ga batmai bad ublay kabalang baro kawairo ladangi yo kajim ka batmai kum gibangai ngin yo ya ka balang ka badrem ka balang ka bay de jimut ka balang ka bala de shishaban pendon burom yo blay balong ro ka jingkmen ka bakraw yi ginong yalam baro kamtam lelai ki rangba ki temen besan ki pastor badai ban pe kalong ka jingkmen ka bakraw lada upai lang jong ka balang yo ay ka jingim ka batmai ban nga ngai ka ni ka kubor ka long ka jingker ku ka ba krawingi ya ka ba ngin yo ka jingkai khnang ba ngin yo ka jingim ka batmai ka long ka spa ka ba kordor ya ka jing jong ajang pi ka spa ka ba kenjam sim kai ne ka daw nganut banong don jingker ku ka ba kraw habang iyo ka jingim ka batmai badu blay ladang iyo ka jingim ka batmai badu blay ka jingim batmai badu blay ka penpau ya kata ka jinglong riu blay ka bashisha jongi kumki kristan ka penpau ro ya kata ka jinglong hok ka bashisha hanga bad happy ka penpau ya ka jinglong koi ka ba pediang hun de shisha hakmat ke jong oblay sho ngila ro banlong ka jing shai ne ka benta jong ki bobon ngi teng shai la dang yo ka jing im ka batmai bad oblay
ngimla balong jing shai la ding yo ka jing im ka batmai na da ban yo ka jing im batmai ngilong ka syarat ka ban ai ting shai hapdeng jong ki babon ka pen pau ro ia kata ka jing ya per hapdeng jong ki babon ndei tang ka taro ka dei ro ka khubor ka bakrao nganong ipi la ding yo ka jing im ka batmai ba du bleng ka dur ka ngamut banong ka jinglong ka jim ka jongi empat yalam ngimpat keren ro kalalong hi ka kubo nega bentar jongki we empat keren handai kalalong ka kubo ye ki babon don we uperlong angke ye joai la klan wa siang tenat bah banyak skuti dari berurang ba sising kesngi kendik kesan pedeng lenti usenge pada bau senge tengah payu uwan hajen jongi kat bangi dang yai halenti bat usenge ngayo iu jaman pada bau jaman uang ngakali u balai uang ngahun de sisa tang ban pe yapi udon naga niam unitarian uang ngahun sisa tang ban pe ya ga yai ke yin ke jongpi ban ne tadau ngakwa ban ong ipi kon ke jong trai ka jing im ka batmai bat ublei ka de ka dur jong ka jing yalap ka ba klem don kam ban ha ban kren ha ba ki wei ki yo i ki la mal pa ya ka jing ka ku ne ka tadau menu bom kwa ya ka ta ka jing im ka batmai bat ublei barok ni ang non ne tadau ban yo i ka ni ka jing im ka batmai how grace ban yo i ka ni ka jing im ka batmai how blei ka e ka bang akwa ban pen i epi ki step by step ngan pen i bat ngai scam ublei unang pensyai unang penpau kenang ia ka bangin yo bor na ka ban taban pentreka ka ban kong nga ni ka por ka bible ka yo thu ingi ka ong ba pin bu no syapang kata ka jinglong jongpi ka ba mensyua yau ta ubriu ba temen kai ubanang nang pun kat bakum ke jing ikwa ke jing syukur bu no nabas dang bapule ia ga kting ke jong blai da ikong ka pen ken mau negani ga kting ke jong trai negani ga ke city ke jong abaso pol si ki kolesai kalau nong ka balai ka dekat ka ba kendai ka dekat ka ba kendai ka ba ong gumne to what illa lamle perlok haba pi loit no yo briu batmen bat ke jingle ke jongu ba pila kum yo briu batmai haga ni ga chiti jong abso polsi kolasai gong loit no yo briu batmen bat ke jingle jongu haga ni chiti abso polsi no ngabe sos wong bu no i ke jilong ka menchua yo to briu batmen ubanang pun kai ka bang akwa ia ka pensyai hapdeng jopi halo jong ka ni ka kubot ban yo ka jingim ka batmai hauble ka banin kong ka bangidei ban le kalong ngihap ban bu no ia kita ka jinglong ke barim jongi ngihap ban bu no ia kita ka jingle barim jongi habang apuli bhai ia ka ni ka benta ka baktin ki jong ble ka bong bu no ka kit sibon ki jingmon kabun kakit iga jiktin pelait no loit no be no ashabar benmi no ashabar bread no ashabar kenter no taga de kaktin pelait no loit no be no ashabar benmi no ashabar kenter no negada daw habaga bible ko ong bo no iga taga jinglong ka ba menshua ga jongpi kabamut pihak ban pelait no ledangan ong ye kon jong bu no ketu ba piban haga keti kamu cisin ba ong bu kamu haban pelait ledaban kamu imkong mo ngakwa ye jing seng barok kawai ledo blai ong ingi bu no kamu ngi haban pelait no kano ka ba sno aga jim ke jongi kano ka ba myadei kat kum ka mon ke jong oblai pelai no wat benut ika
pelai no si sundan ngakan mau hagi por ke ba ngadang rin ialah minga balik Syah Jorhan sa katu kalis ni pada po Jorhan don shibun ki shri bat kalong di shisha ke jiwil namar ki penjot ki penjot ki shri ngayo i school jong i khol ro university apa goti habang lejpet malaga por ye khol ngayo i bun ki shri ke penjot di shisha ki tu ki ding ki se ye ke jing tum jing ter bat ki le kumno ki ki brio apa Jorhan ki shim yo tu snap kor ma tu be ban ki klong ye ga tliu kat ban ngiam ke kti ke jong u shri ban ki bu ke jing bam hapo jong ta snap ko be ban late bha do to lai ban shri abawan u yo i ke ta jing bam tu pen prung ye ga kti jong ban ubat ye ga ta jing bam ban ubat ke jing bam kita ki briu ki wan ban mare rauding ki bom no namara penjot palat de ki bom no mbang si ki haban bom ki haban ajing sneng bat ki khen penyam ngam yo i bagi penyam anrai ki ajing sneng ki bom tangai ke tu shri te wan arsen te ka shito namar ki ai teng hana ke bang yo i kalong kum ni utu shri aka jing shisha le do pelai ye ke tu jing bam tu lalai hanai pen ban ubat baik teh kan balang syabom kan nuru syabom ubat baik naga daw kalong kumta pingi gigistan ro haba kababal ko ong bu no mut pelai no walay bat pi lede pi ban nganoy pi pinam light naga jingyap jingla ka jinglong man se kesoy tangga yo ban le kat bamon ye ga jim jong a jong pi ne ga daw kano ka ba pi siau tenat ban bat ye ga besniu pelai no chi sendan namar ka pen sniu ye ga jinglong man sim ka jong pi ki kon ki jong blai le de pi bat not ya no re no kali ga kti ga jong trai ke hi kai ni bangin bu no pelai no nai bat not ya no ro le do blai bat not yang ni ke jing le jong ni ngam tharai bangin la i ka ban jing ha khma jong kan shitom ba hanai blai jong i blai badak de ke jing ni ne do ka don kamro yang aya pi bangin la ban pelai kam le ka besuk le don ba penmong ni le don ba kli ye ke jaka puta jong ni kam dai ka besuk le le be le kho ye ni le de kren kho ye ni ngin bat not ba hanrai kan ban pesuk ye pi galong shupun ko ngo ye ke ting jong blai na marga babel ko ong e ye ki nong shun baro le de pi yo ye ke ni ke tin tang hanta ke pila ban pelai nagata ga e ga ba pi bat le de pi bat not ye no ro menta ga jenmit ga de ga jenmit ye ga bangin pelai no chi sundon kenang bau blai yo ban kurkui ka penken mau ngi na ga gospel ga jong yonis kal nong ba arpeo ka ba arpeo lai ko ngini tin ya ga pop jong no ro ba pi mam la mam iki hanre ye ga pop jong no ro ba pi ban la ba iki le de pi ban u blai ro un ban ne lau le de pi pelai u blai ro un pelai un ma yang ni habaga babel ko ong bu no ni hab ban pelai kano no ko bes new pelai pi bu no pi pelai no pi ye kata ka jing bitar ke jong pi ye gi wei pelai no pi ye kata ka jinglong bom hok baro ka ba shakes no haga jing ga jong a jong pi kani ka tin bu no ka ga mu ka kit ro ye ka jimut loi no ngangai pisiang tho abang loi no kamot kano ka bangi kup ke jinglong ka jinglong ka basniu ka bangi kup
Kaba pisnyong to iya la diro kawit haga jinglong mensim jong pi. Bala da pisnyong to nailai kup ya ka. Hanrai loi no ya ka. Kata ka jing gede ke jingkwa ke jong blai. Haba loi ya ka ko mut ino jisendon mut pidei ban loi no na mar gede gedon ke jinglong haga jingjong i gum ki stan wat la ngi ong ki stan ro. Hanrai ka sesno hi. Mo bat ke teng kawan kini ke jinglong ban bisni bi ki we na kwa ban ai bi kapan tutte le ngi bisni we ye we le ngi kren ben we ye we ngan oi bi le ngi bishar chi we le ngi sniuk din le ngi im ga jingim ga jingim ga bamia dei kat kum ga mang ga jwa na kwa ban oi bi loino kala de yangi le pi kwa ban yo ga jing pen tamai loino le pi kup ke jinglong ga barin hai pi mi lanti ban yo ye ga jing pen tamai no blai ne ga dau loino baro le pi don ga ju sarong ro ha ga jingem loino kata ga de ga jing kwa ga jong blai ne ga benta jong aben jong pi ne ga dau ga ne ga por ki kon ki jong utrai ndei tang ka taro ni ham ia ga ban siong tho ne ga li ting jong blai ka pen ken ma wi naga gospel ga jong Marcos kalong ko ba shipel le pin puli ke jingjia ha ga ba utrai upen kia yo Bartimios we ni Bartimios udai ubala kamala baru udai uba makia uba kbi lenti ke jing ais ne na ki ba yai lenti ban uni makia malgosi ban krong kam dei ka basuk iginong krong kim yo ban le kulmar kim yo ban shong kulmar hagitu ki po ki ha bandon la jong jangkum ki ha bandon la jong jangkum hagitu ki por neduk ki londo aduk ki lebi aduk ki sadusi ki nongi kai ki don la jong jangkum aduk ki nong krong ro naga dau uni nong krong u ha bandon ke jangkum Anam tip kanus ne mulukup ye ke jangkum jong gal de ga bala itung ka de ga bala with the shisha tu kumilan ti be sing ga skilo twa ya lenti nang ne ngan kang na do dono ne mangala with ye ke ga jangkum pada bau twa ya lenti utip pada Jisu wong ko Jisu kon David tois na ya Padong ki bapan sengay hanray angkam jam ang kababal. Bada ba angkam jam Jisu na marba uyos nyo yung jidway ka ba mi na do ka donon ka ba trang na do ka donon usangay. Bada ba sengay wong kilay tak khadiu. Bagi senrana bagi lay pak khadiu. Uki ang gisenran tokermen khadiu ni. Kata kay kiti ka ba kondo ba. Tokermen. Dona brenjo pipilo do jingermen na jing jampi. Togermen mentagas ni. Na marga ni kiti jong blay ka khad yang ai ni. Siya jilong na jingin kababa. Bahaba Marcin Yosnyo ya kata ka kitin. Umbakim Yos Marcin Yosnyo ya kata ka kitin. Ni isenran. Onga babal deka jingkemen ulay ying joy. But ula boba ya ka janko. Ula boba ya ka janko. Nakwa ba na ibi habang buba ko nung kong uloy but uloy no but buba no si sundon don kam shoy pang do mentagasi na mangala shem yo nong penin don jingker meningangan yo iman na law uyacho Jisu kumbal yo iman habang po kama Jisu wong midan kamayu wong bangan yo iman ba Jisu le ka kamba na do katagasi ubod yo Jisu kaya ka mga kuwa ba nang ibigin ka po? Lord no! Kajing lang pa rin diyang ibaro. Kajing siyaw niyang diyang iro baro. Lord no! Ngayon hagajing penpaw. Bagi brigo ba o kiba siyaw niyang haga ba kado ki ong mdon blay. Haga ba kado ki ong mdon blay namar. Kiba siyaw niyang kiwad blay. Nday daga donut. Hanray kiwad blay. Day daga jimut jimberkan. Day daga jabing. Day daga jing start. Naga daw pigi parsi ki sadusi ki sana pnayo Jisu namar bleki reuniam naga daw lut baro ngalet jalap kaleng kibri ki ong yang udai fellowship ngamdai fellowship haring adai ta bala lot no ya kata ka jingsioniam
Bago gospel ka ba blay ay haga kti. Blay ay haga jim jonga. Go gospel kam day tang nagabenta Presbyterian, kam day tang nagabenta gi Catholic, ana ka day nagabenta ya baro. Nakwa bang jingku nakabenta ya baro. Nakata daw ay ngo yo blay ngayat haga tagalenti. Na daw ngatip ngam not ro ban kren persya yegi niam ke balang jong ki we na marka day gi dikot ke jong ka medu Chris. Daw ayo yo blay kadi ke jisiao tho ka bang ayo kadi bangan nang ye ka bang penkok ngo ngaloi ngo ika jilong berim menshua pitip menshua school nga klan ha yu cho le bok nga we lai karti no le bok nga te pi sisin bok te de ma ka nga we nam ye ni a de kti pendrong e por menshua sa we try be kurim yang atip bha ge te por buat kelamun na wan cerai kala gayit na ai de bon go de anai ego yo blai pun man ma kam ni kam mai man chua yi ni a wani ni agi hagi ni snge ayu em gi cho to wani ni a Argentina go Portugal mo ai wani ni a na em gi cho le nga em gi kana nga gi chukurim le da ye klat ko kurim cha Portugal Bit Ronaldo kalau kuriman ni cak yo Messi. Em gam kita lah. Tangan ko dia gam te happy no. Okey. Mencua nga high school nga habangi keren sepang niam. Niam gurkom. Ki pengki ki perdo ki don perlok ki pen kesan ki tuan niam jongki ki ngaru ngau pen kesan. Abang amla syuk bani ni bok de bok. Ngade way ni ki mesti ni bang bang mencua. Ngai hok stopor ru ni ta. Stopor ui bahaya boleh utik hukum baru agak baru dang longsor mah tu anak kata tahu kat ba utik datang dengan ni kejumbul dekat siang ni nak kata tahu upan berciti ban Kristen bagi Kristen ban penyap Kristen ban ring merau iki Syah Jerusalem sega bendi hado tahu dua ketiru ban penyap Stefan hari halanti Damaskus kerdek ha anai kenduk baru Yesus ukolan na baru ukolan ngalo hipi nado kata kasni usio tho plan ka jingkri de ka jingsio ni amlong uyo ka jingim ka batmai ibalo bagi kenduk baru Kris Yesus wan de di komni komma ka por jong uju por anai uwan daga tin ka jong ngangai mentaka ski pi kenduk yo Yesus Pigendo ikan ikan ketin. Nagdraw ka ni ketin na bagababal ka kreningi. Tungin ko mo. Kenang bangin yo priang yaga jingim ka batmai. How Chris ka jingim batmai. How blay. Lord no. Bread no. But siyang tanadong panmi no. Nagdraw ho tip yu em ka jinglong ko rin. Panmi cebar. Panmi cebar. Nice shot. Kendero nasin wan pilamut ban domriang ban keluar ban besar keluar na tahu nai peni sabar peni baik sabar bebe sabar kata kadai ke jingkwa ke jomblai beno yo bru temen ke jingle ke jom baro beno ngangai bona preng jompi pi kwa ban yo ke jingin ke batemai balu blai Kini ketin buang bu no ke jadi jumut kenter. Pinai ban nang roban kenter. Wap sopo? Haga jingkap le. Hagi kama besar nong baru pra. Lagim, pada baru lagim. Upoi haga del nong melita. Pada upoi del nong melita. Kita gibriu kita badang haga tega del nong. Kita gi barber yang. Bad ki le kumno ki le bha ki pensai ki penrem ni ko to di baru po yo i kata ding kambiang naga bentaya baro kum tau le kar shiba kidi baru le kar shiba kidi ukwa ban penrem ni kwa ban ni kum kita gibriu ko bala gibriu ki ba mun ba shong klikti hanrai ki ba shim ya ka sen jambalong dei mangau ban ye nganam ap bagi teman besar nganam ap bagi rang ba balang hanrai le ngayo i ba ka dunadi ngapo ji seng rai dei manga
banduai dei manga ban le ya ka mon ke jong oblei kenang ba ka ding kan omlip ni don kampung kita ki beriu ban ka babel ke thoi ngi u le khar shiba ke ding ban haba u bo ha ko to ding nemar don upsai ni ba hapo jong kita ki ding uli upsai uri ban haba uri mas nemar bala khluj la ing ko to ding umlasha usit be ha kakti jongu absopo usno baraba usno baro kita ki beri ke bahagia tak deu melnong kila pe yo upo kiong ni beri te usit no ban ko na mar ki siang thu ye ka bor jong top sai tang da ka sni ke jong uro don bi ke bashirkai le do pu lai lai te ka sitoma Nel daw kila pe kanungan nuro pe por kanungan nuro klem sip. Ada upo long ka babel ulat kenter hagading. Ulat kenter hagading. Ba klem lele. Ngakwa ba no ye pi ki kon ki jong blai. Ke ba ya kat kum ko mon ko jong blai. Wat la de ki jinglong ba sni ki she sno aga jing ko jong iro. Ngakwa ba no bi wat la ngi persyang ban im ko ba bha. Wat ngi persyang ban shitrio twai. Ngam pen rem na mar klem pha yo kon ban pen rem han rai ban ya rap ye pi la ba jong ni ka clean ko jong twai. Kenang bangila ya ka ban kenter ki ta jinglong ke ba she sno ki jinglong ke ba rim ki jinglong ke ba sniu ki ba she sno aga jing jong aga pi. Sedon, wat now mong yalap ro, sedon. Ngala yalap kami ro, teng kawan sno hi. Ngamut ban penderhem di, lele hangta kawan sno. Tang ba hak ndai ban up la shai, lele la kudis nem ban kenter. Are masin sno, pide ban shimi ke senjang ban kenter si sendon. Ban kentero ndai hano ro. Hak ding ke jong mesin mo jong play. Dah hak ding ke jong mense mo ko jong blai kani ke jinglong basnu barokan yang ke jingli jong ana benta jong i ko be jing sen ngi don em ke ding ke jong mense mo ko hayeng asem ngi don em ngi minot ni em ban pen me ye ke ding ke jong mense mo ko wat pen lipi ke ding mense mo ko ke jong blai ki kon ke jong tra ngi dei ban rem man la ka por haga jing shikri blai wap sopo ong igini kentin pe pin bo no siapang kata ke jinglong ke jing im jong pi ka ba menshua yang to beri betemen ken ubanang pen kum kita ke jing kwa ke jing syukur ban yo ke jing im ke ba thmai how blai ka ba pi dei ban ai jeka yo chris haga jing jong pi ai jeka yo chris haga jing jong pi ka babel ko nga kitab jing pen bau ko nong ko balai ke khot ka arke hakmi ngayin hago jikan bat ngati la do unono ro yo snio ya ka ktin jonga ya ka ktin jonga unoro bo yo snio ktin jonga la do umpli ka ta jikan nan wan rung hapo hau ban ngan ya kawai mit lembadu ban mu lem banya ngan wan rung hapo hau ngan wan rung hapo jonga ba jong pi omutrai ne do ngim de ban huntang bang idon ye ga ka hapo jong ba ka jingli jonga hang ni ka por hau krisne pidon hau krisne pidon hagan yang ne bon ki besnya bang dong atang baladon ta la yo lo yo lum jing tep tai te member stand ta kin be ha kin duai be kin le service be la senya hangta tem perkat ke jing ha ada gai ke bang aku aban no pi ke po pi haban pitikina na lor bangi don ye ga balang ga be e jam ni ni don ru kamro ban aja kayo chris ha ga jing be jam lada pi aja kayo Chris ke jing bi jong pi lada urung apa jong pi hangta kain kan don ke jing pen mai hangta kain kan don ke jing mai da ka bo pri jong nginom la kala manga pi nam la ban le ai ro ne do pi hapan aja ka yo Chris
haga jin jongpi pihapan in wa yo Chris haga yin ga sem ga jongpi lalu try tei ga yin kata ken ga bakhambes yo long le na ai jing tei ki jimi not ke jongi ke bangi pelut po na le dau ayu Chris yo jaga haga dono jongi ayu Chris yo jaga hapo ka balang ayu Chris yo jaga haga yin ga sem jongi ayu Chris yo jaga haga imlang salang ke jongi na dau ngidon kam bo Chris udai ban yo jaga haga jin jongi ka boy ga balai jonga ga ni po ni de ro bandon ha ukris hangi ngiro ngide bandon ha ukris abang ha ukris ngan percaya bi we ni ukris komod ujisu wong igini kenten ngalong kalta kalenti ka jing shisha bat ka jing imde utaw de ukris pidai bandon ha ukris ban yo ka jing im ka batmai au ne dau uji we ni ukris de jisu ba jisu ong giri kiten ngalong ka ta ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde haba ong ka ta ka lenti ka kranye kanta ka lenti ki mau ne em kitab sam go chispa ka kanda ka spasan ka tin jong me ka long ka syarat iya ki kijet jonga kalenti hagi jingya jonga ka jingsha ka jingya jonga ne ka daw ka ne ko haba u jisu ong ngalong ka ta kalenti ka mo ong ngalong ka ta kitin bar habu jisu ong ngalong utaga jingshisha piken mau ne emo gospel jong yonis pral non kal lagu aru ong anda haba pi itu iga jingshisha tiga jingshisha kan pelai noi pi bagai kita jingshisha halu gospel ke jong yonis iga nyol non kal bakan nyol ong penkentang iki daga jingshisha kata ke ketin ke daga jingshisha habu jisu ong ngalong ke jingshisha ka bumen ketaro uong ngalong ke ketin piken mau ne emo jisu ong nata shisho jisu ong ngalong ke jingim de habang ka jingim de ha ka jingim de ha ka gospel ka jong yonis ka long benrigo ka benrigo lai uang ini kiten kita ki kitin ki bangak kren pi kilong ka jingim kita kitin bangak kren pi kilong ka jingim ka mo man habo uang ngalong ka lenti ka mo man uang ngalong ka kitin habo uang ngalong ka jing syaro ka mo uang ngalong ka kitin habo uang ngalong ka jingim dero ka mo ngalong ka kitin kaya bang amul banong ipingin por habang banyo ka jingim ka batumay pidai bandon ha ukris ka bamut pidai bandon ha ketin ntok so ong ite tang wade embalang ite chong ayung la hoy mbola jing sing ka mo yo jingim tume kena jing sing kena ketin ite kan bo yi nga kan bo yi wala hau yok boy na ta ya ki kon plak lan ni balang wo bon yu kan percaya ngum tula ki ukram ku je ku skera kum jula tanga ki kono ya plak ne jale yo em ki hau kris ha ketin ala bin bi ko ngo nai ke te na je hai ni ke tiao ha ke Wednesday te do dap segi bru ni wo siang sui ba girang ba agni gisni to wa kesni Wednesday membru tindai le siang tho bi gani le pengkrek kam bi ga wai ngang aja le udah bi pengkrek kam to pengkrek kam bi ne ba yi jing men to yi yo yo ke jing wo thme ke yung go thme ko siang su tong do ne ke do agni ke por ki khon ki jo da ha bong ban yo ke jing ga batmai ha ukris kemun ha ka ketin pidon kami ka ketin le ka ketin kam don happy le pimbang ye ka ketin pimbang ye ka jingshisha tang tik lu tu le tik lu tu do bakal tu kau kut don kal ti ke imat bet nyu brun ka bakut jong ka long gajing iya ite jing yang to yap tede cerita wo kujut kejing tang kejing sitong kejing lang ko mi de batana mar kejing im jong ige de berpersan do ble ka bom yap show
habang kalau tiga ban dalam sikit jing ya komod ke jing penstam bom jikut engkau ai kata ada kau ai ke bom jikut haga jing su badu blai ketaro lada piyok ke jing im ke batemai lada pibang ni kan ke keti jong tuai kapoi ke wakaduk jong haga ni kapoi ban yo i ke jing im ke batemai ni dai ban su thi how chris nado bangila IT yala di show try kumba bila IT yang di show try so tidro how try ga chiti ke jong apso posi kola cycle nong ba ar gat khalu rindio letin puli so tid ni don kamban so tid kai ka ba ngakwa ba nang pi ni por ki khon ke jom blai ban so tid ban blai kalong ka ba don kam hadu ba data na mar ki ba so tid ban blai ki scam nalor ba yo ka jim ba thmai na mar lo so thi ba ba ni yo ban kjit ik ba kodor uding ka jim ka jong i unjer ngam sa unam terkhong don ba ka jim ban thmai ngin mi ba ki so uman se na mar ba ni kjit na ga ga be ha ba ni so thi shoble ha ba so thi ka mo pi dei ban don ka jing solok ka ba ye jen ba do blai man ga por Entok hepor jing jari dan watok ada sokpok watok siap kau yok kansar ta i blai kontrol dem wai te sok thit wo blai te por nai te wo bakla le recommend le sok thit le jing jari sok thit hagi por waro tong em ke ji selok ke wai jen wo blai kata ga dei ke tin sok thit ne dau ke ko ni job le mano na play jongi inong ngan sedang ban sotit balu blai lada pim sotit ndon ro ka jing san ndon ka jing san ha ka tingong man se no ndon ngam yo i yo wei ro breu ba u bleu pen ying ban long jing ko khu ba khao gi wei lada nang ban sotit la bi sotit balu blai ngan pi yo shibon ban kijit gi jing ban ba kan pesuk ye pi ban ai ga jing shikri katawa hadu kata ta yani ki kmi ki kparo namar bal hikai ki khol la ngim sote kum no kan yin yo ban penik tin yo ga jing stan ka kente ga bas stan ka te ni ga ye la bim sote ai mi ga tin ga jing stan ha ne do ni don kam ban sote ki kon gi job le ha ga ni ga por ai ngo yo try ne ga banta ka jing im ga batma ga bo ble ukwa ban ai shaka jim ka jonga ka jompe so thi pi man ka por haga jihi kai ka ting ka jomple so thi pi haga ba puli ye ka ting ka jomple malaga por wat like e ban puli ban haba pi puli ro nai puli ye ka ting ka jomple kumba puli ka kubor kumba puli love story boy the bit bagi besi bad here no haba people so ted ba pelai jumot ba ka i jumot na mar ka basnyo ro tho ai ba bel ka ba bhar tho lut baro khambure ha so ted na lo so ted pi ha ka ni ka ti jom blen ka kwai ka ba ka kwa ba lo pi haba pi shong ro ha ka jing sen ntau wi chong bi de kelam tipis kan kan tahu kelam tu ketem tak sotit ong sotit kan kamen ba sei ma wong tak ketem ong ketem sotit sei won dis xiao hon ni man sem ngam yo lo pelajing mut na do non wala pelajing mut sotit pim dam go jingor ku la kelam kado kelam le ngata makalam loi pika mo ngini step le kalam kadu kalam le lo te to le ngaso thit be jo pi da pi pe program do tu mbin so thit chong ma yung pe wo ko ba ha te we e do ha ko wo ko de pe pi mi le tang o siu chong biang son de pe biang ha no hong so thit pi dei ban
baluan le kom ro hajing seng pidai ban pelai jimut le pi pelai jimut unong ya labro yo bor de ha no ya labro yo bor abu yo I bru ki bu so the da ki go jong play nga to ma yo de action nong mo da am gi kram to jot chi ni kon ni ha kam te spi so the how right bile han right haba atrai itum to so the han rei how right haba atrai tiếng hai cái cái voice jong pi wala tiếng lut pi waro nong xiao bang ha ka ta jiwa ha ka deu kum ba ha so the pi ne dau wala ho ba duai bi le so the te ngaju nga han ju duai miss call jing duai miss call tipi ka man de chipi ja ju le bian tu le phim beneran mo ham le đi làm tu han đây ngồi ngài ngồi mi toai cái jing ba cái jing khu cái jome ngadon cái do no cái besiong khen cái jing khu jome mla ban im ngadon cái do no cái besiong ngok ye me ha cái tên Giêsu amen so thiệt đó best ý cái tu jing im tham mem to làm tu han đây bu so thiệt thế tao cái riêng quá cái job play, ye cái chim cái jong ai jong pi, nơi đó là cái bor cái con cái job play, pi hab ban pen thamai, nado mentah cái sni, pen thamai no, wat cái jimut je berkat cái jong pi, lalu pi quá ban yo ye cái jim cái thamai, pen kala, wat ye cái jimut je berkat cái jong pi, kenang, ba, pin, tip, kabakumno, kamon, cái job play, kababha ban ka ba pensio ba tang kita ki sote utip ki ga mon yong lai chibon ko atrai ngada le ite you me haga women's week the women's day pun kama atrai ngam mi thu ye pi ne ba pi ken le ga mon ga jong ap ya per ma ka ha chao pe chao ite wo du kwa e penchi nga yo gini ki man le ro to so the ni ki yong tip ki ga mon yong lai hau e cái chim chikri nga yo to utip ki ga mon yong lai hau tile ga mon yong lai ta te member week ko se bai nói cái way của cái cân ta cái miếng cái balong lên thôi cái chim chikri cái balong khi cái ai cái đây cái balong special là đang itip ki ga mon ko jong lai gaong ga be phi cái ski ki bon ki kristan kim tip cái ga mon ko jong lai nơi đâu là phi quá ban tip so thiệt ha cái tin cái jong play so thiệt ba do play pin tip đi cái món bạn ha ba pin tip đi cái món cái jong play pin tengen ro ban yeng lên ha cái sini ba khát được pin am ti pin long confident namar bila tim la pai cái món cái jong play cái pin đâu pin là lệ ya ka bạn cái don cái jing ai cái ban ya rap ini what là dani kumbakalaro kata cái đây cái jing cái này cái jong play ai cái này cái jong play cái long cái jikir khu cái bạc khao ye cái chim jong aja pi mano na play jong pi kwa cái chim ba batmai rakti mano pi kwa cái chim batmai oi cái yo ikit men sang girang ba lang gira ikti o ngaro ngan ra ato ra kham si jong ki ba kwa yo chim batmai ta ku blei shibot tongin ni dua lang baro tuangi dak de jin siwo ka ba khao ye me na mar ko tuangi de ti ka ba don bor ko tuangi ba mikren na play jongi na yo siwo ko tuangi be don rengkat ba ni ka de jing seng ha ba don woman se ba ko jole ko tuangi don de jing lai do de shisha ka don ka jing lai do da ka le ka jaka ko tuangi ka long de shisha ka ti ko ku ka ba khao u pai lang jome ba ka jing seng baro ko ai ka long le do ban sha ye ko tin ko khoi ka kentang ka jome ko try namar ba balong ni anon ban yo ko try ka takal was ni ka thmai ka jingim ka thmai ha me ken ko pa me ja ban yo pdiang ni ka jingur khu ka ba bhatam na me ken ko pa try ye rap ni ko try bangin bono ye ka jinglong ka ba men shwa ke jongi ki jinglong ka ba new ke jongi ko try ki ba ban thut ki ba chap no ki ba ban ut ye ka jinglong ben sin ka jongi try
try to say rabingin bangin Lord no chisendot bangin kenrot baro chisendot bangin bego shabar bangin shal bagan rung haka jingin maga jubon jeber khat ko try ablay jinga ban yo ka jien ka ba thumai ka long ko try ka ba bi shem sio ha tur ko ka jien sen baro ko we ko try tur ko try ni lang baro ki kon ki chome ki yo sio ni ka jin shisha ki long ki ba tur ko ki chome ko try ka balang bat ki long me ko try the shisha ki le ban tre ka ni ka jin se na do ko do not ba try ni la tur ko mi la wan chmo ko try ni ka tin ka ji kai haka jin shakri ko try jom ki kon ki chome haki long me ko try haka jin long jo jom ki ko try ablay jinga ne ka ben ta ba yo ne ka ni ka jin sen ka ba ker pang ko try na ayo ne ko try na ni try ka balang ne ka ni ka tin kan don be ka jin ben tmai kan don be ka jin out tmai ka chome kan don ko try ka e ki ka ba wow ka ba min le ka do ki rang ma balang na do ki timen na san ka try ki long me ko problem ya ki long me ko pa ki hep ka ba ki sang la ko try ki kon ka balang ma ro ko e ko try try min yo ban ker khul ye ki ko try we ko we ya rap try ki so le cha ba ki ai ye ka cha ka ba do no jom ki ka ni ka tin ni ro tin ka do no jom ki ki ple ko try ba try min yo ban do try ji so min yo ban ba ya rap ni ko chin tron la ka try ko try ba ja ye rap ro ki ye ka ba kin dang ye ka tin ko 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 ba kin dang ko jom ha ki por ba ro try ki so tin ka try ki so tin ban don ka chi so ro ka ba ya chen ba me go try and a try go play try your up go try wait for in a play so ni nam go ni nam go ban do chi ba e ko kin cha ne e ko try ko kin cha no sim ha ga chin go jong ni ke go ba try a snow mo ya me go try a play jong try ga do try go play da I go ni ba ni la ban pen mai what you want to do jong ni go try play jong ba ni ban go chome ban ti bi man go chome ga long ko don ka ma do ta try ban le ko man go chome ka long ko jing man toy ko try a try ji su ko ji shikri play jong le la kham ti bi ko man go chome ka long ko ji shikri ko try ko long le na try ji su na try ko try ban ti ko balang ban ti lagi kon ke chome ko try ayu me man go try ji su ra ki bagin bang so ko try ana ko so ko try ha ji kai ki go chome ko try ha ji su lo ko chen ba try ji sa ki score ki jongi kin yo snyo yo sur ga chome ka ba me kren na ga jing ga jongi go try play jong a shame ka buram ne ga ban ta go try ga jing dan ren kat ga chome ye ra bing bangin sharai bang try go try ha ki por baro you know klek go try ban sharai ban try kiski ke bang ini ga just ni ga da big jing ko joy ga bo ana ha bang sharai ba ni go try habang isulti nilek na gajit pun joy ga bo ba try la ban ya ga ta kalunti ka mapansin bahan bat ka bagod jong ka jing ka jong ka try kanom long la na ini shem bat me ko try ini shem bat ko try ji sob le jawa ka ta jisu ya ka ta bleng in yo preng ya ka ta bleng bom ji ko ka ta ka ba bangi andor ka ta ka ta bangi frang di shisha try ka ni tin ka pala inen nga ay ngoy me ba melong ko blay wa ang ngalong ka ta kalunti ka shisha bat ka jing de try la ba jong ka ni ka kuba mela pen ilang ti yami daga ni ting ga jami mela kren ni ga jing shishan daga ni ting jami bal habangi priang ni yo ya ga jing in try mela pen im ya ga palang baro away ga try ngai ga try mi pen im ga jing shri jong ilong ke me ga try kinang ya chekman ga try kinang immen sin kinang yo bol kinang hem ban shit ni ba ban pendom brombe haga dem jisu dai amen to bleng ko ya baro Amen.